penkut ke alasar ya kajing elak kai hak Saudi prolek dakan hamram ngi priang sngau bha ya pi barok ki paralok ki bujus ngau tenat ban pe ki video hakane ka channel kakan hun chau Cristiano Ronaldo kata ka alasar menen kamet balat chit yang senya kala penkut no ya kajing elak kai jongka hak Saudi prolek dakan hamram persya ya ka alfate haba phaish kane kajing elak kai dai ka alasar ka bayo shwaban penki ya kajar lingba Cristiano Ronaldo hake menit ke besar puar ia ke bol ke balapan bo dau Al-Fatil hanrai de haswaban kuno ka jinga lakai jong ka la ka banengkong kata hake menit ke besar pesan pesau ka Al-Fatil ka leo ban penpai ia kan ne ka gol jong ka Al-Nassr lingba Walkars ia ka bol ka balapan bo da usbai bat habala petang ban ia lakai haka jinga lakai jong ka la ka baar sejesen ka Al-Nassr ka leo biang ban penki ia kajar bat bantam syakmat lingba ka gol ka balatap da Sadio Mane haka menit ke bahannya pusan hanrai kane ke gol jangka Al-Nassr kampat long ya ka ban penlem ya ka Al-Fatil haka ne ka jinga lakai namar kampat poi shika bakot kumta dai haka menit ke bapra pawe ka Al-Fatil ka leo ban penpa biang ya kane ka gol jangka Al-Nassr lingba ubatna kumta haden kane ka gol baro artelikitim kidon ba ya ka ju ka jing terang kata ban yo biang ban penki ya kajar da ka jing tre chitom bat ka jing tre minut kenang ban yo poi shikata ka thong bat ka jing tamo ka bakidon kumta hap deng ka jinga khon ka ba itanat ba hap deng kine ki artan ki kanhon bat ka jinga lakai kala jan point no shaka bakot kumta hachwa ban kun no ka jinga lakai kata hakamirit ka ba khandai pe plus henru ka Al-Fatil kala tam shakaman leng ba ka kol ka balathap da umachado ka balong ro ka kol penjob na ka banta ka Al-Fatil hakane ka jinga lakai bat habakot he ka jinga lakai ka Al-Fatil kala la ban penlem ya ka Al-Nassr dalai la arkol lengba kane ka jing sharam ka Al-Nassr ka lapan kot ya ka jing lakai jongka hak Saudi Pro League jang manta ka ayam da ka badon hak kerdan ka balai jongka met ya kain pon ka kane ka balawan ja ya Cristiano Ronaldo nado ba lawan ban penyeso syaka klub Al-Nassr kat haduk manta klem pala ban penrak trofi na ka banta ka Al-Nassr hak jing lakai jongka Saudi Pro League ka jing temu jongka Al-Nassr ban ra ya Cristiano Ronaldo syaka klub jongka kadon ya ka jing trang bat ka jing angnot bat pen klan ya ka kanhon bat khamtam ban yo tra trophy ha ka Saudi Pro League hanrai ka jing temu jongki kala kala khongpong hanrai Cristiano Ronaldo uklam pala ban urlong ya ka jing temu jongka Al-Nassr watla ulang ukta top score ha ka Saudi Pro League kublai shibon ya pi barok ki paralok ki bejus ngotanat ban pe ki video ha ka ne ka channel ngin skendopat ha ka we ka video kublai shibon